khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Kawei ka longkmie kaba la shah bom lathi ka la phla ba ka la ïoh ban khynñiat ïa ki arngut ki pulit kynthei haduh ba kin da kyllon. Kane ka jingphla ka longkmie hadien ba la ïakren bad u nonglum khubor hadien ka jingïapynibor shipor jong ki paidbah nongshong shnong jong ki ar tylli ki shnong, ka Mawkynrew bad Mawleiñ, bad ki pulit ha madan ka skul Ramakrishna Mission ban leit pyrshah ïa ka jingshna ïa katei ka skul. Ka la don ka jingïakhun pyrshah marsyn poi ha katei ka jaka hapdeng ki pulit bad kitei ki paidbah, bad ha katei ka jingïapynibor ki la don ki longkmie kiba mynsaw na ka jingshah bom lathi bad na ka jingsiat ki bom lyer pynsat khmat. Hadien ba la kham jai jai ka jingïapynibor, la ïoh ban ïakren bad ki lai ngut ki longkmie kiba la ïathuh ba ki la mynsaw ha ka jingïakhun bad ki la ïathuh ba ki la shah kawang lathi bad lyer pynsat khmat ha ki pulit, bad ki don ruh kiba la shitom khamjur namar ba la pait doh ki kjat. Ko jia ïa phi? Ha? Sei bom ïa phi? Mynno por ba phi? Te bina kjat? Ka long kumno, la pang ma? Por mareh na por phi por dang wan na? Phi dang kam nang te surok sne? Ha. Ha, ha. Ha, ha. Nang la ïaid ne em? La ïaid shuh ra? Blei kong tu, phi ur na? Kawang da tu bom. Phi dang, por dang ïaid, por dang wan na kumno? Sei bina kjat. La pang ma. Phi dang la ïaid ne em? Ïa wan na jingshai shai te na wan pynai ban da u bom hanai. Da la khleh kin paidbah. Wan wan kin khleh kanai. Dang la ïaid ne em? Wan wan kin khleh. Wan na. Kawang da dieng lathi. Kawang lathi mano kawang? Kynthei sha? Kawang tu kynthei dam la ïoh ksiat lam nga, nga la ksiat da. Kynthei? Nga bani ra mar ksiat. Ha. La khiam man sngkai bik bro ngut ïa khlon bik pok. Nga tang nga na nei. Ïa phi dei maw. Mano? Mano kawang maw phi? Kawang maw. Kiri pulit. Da ba mesin da biang ba nga ru ship ni ai ra. Tama di ba surok ïa ship nga ba ïa ship ma ba la. Ka dei ha surok ne ha ïu ba phi ïakhun phi? Ha surok. Ha por phi da kynduh bad ki pulit. Nang kynduh nang kong ba hani nang. Arngut ki bom ïa nga, nga ba baroh arngut nga chrai snan khrup snan. Khlon beit pok baroh arngut. Anta. Khlon beit baroh arngut. Ki leh pyrshah phi ne, phi leh pyrshah phi ne? Em, nga ïa chikmat ban wan sha jaka la jong, te leh pyrshah la ïu. Kitu ki leh pyrshah. Khlem tip ka. Kim shah phi ban rung. Te pyrshah ba ngin wan shini de. Ha, ha. Te nga ban nga no beit. Nga tu beit chikmat ki bom nadien. Te bom dien nga phai shadien nga khrup ïa baroh arngut. Ïa khlon de baroh arngut. Nga la ïoh shot da ni sngkai jong ka baroh arngut. Ka ruh ka la mynsaw da. Hap ni sngkai sngkai katu kan ngi kumno. Ni lebong kai tang ni. Ka sien ïoh tit pulit phi. Nga arsien. Arsien. Ha. Te katu ki di tan media.